ki Parabangeit jong Balang Presbyterian Mawroh ke jongi ki Parabangeit ki ba na kiwei pat ki balang ki balak bandan rengkat agani ke por kerpang ya ka yeng ke sem bari ki bahayeng ki bahasem ki jong i let temen besan B.D'Siar i balong ukpa jong ka yeng ke sem ke jong pi bat u temen besan jong ka balang ke jongi ni ai kublei pi baro agani ke step haga kerteng ke jong utrai bat u nong penem jongi u Jingshakri kum ka balang ngila ap ya kani ke sngi bangin yo ban penlong ya ke Jingiaseng Memorial Service ya ini teman besan iba i jongi ban ngi aingu U Blei bangi don artili ki Jingiaseng hagani ke sngi hagani ke por men step kani ke Jingiaseng ken mau it haka bangin yo ya ki Jingkyrkhu na ke Jingiaseng kena na ke Jingiaseng samla bat na ke Jingiaseng kentai bat ru ke jing duai kerpang na ke bentah ke yeng bat shibet hakapor shiba jepat ngidon kani ka memorial service hakaba ngila khot iginong mi khmat na ka Balang Presbyterian Badru na ka Punri district kumju ru ya ki balang ki badon hapo ka district ka jongi tingingait kini ki baro ki bangin pendep what happening ki Jingkyrkhu jogani ka por kin ai ka jinghun men sem ya ka yeng kin ai ka jinghun men sem ya ngi rukum ka balang bangila ai ka buram kababhatam bat kabadei hok ka jong utemen basan ujongi to Blei Un kyrkhu yangi hagani kapor ngine pendama ka jing duai au Blei bok pau jongi bahabeneng ngi aingu eme nagabenta ka Jingshakri ka koridor ka jong itemen basan B.D'Siar iba mela ibit ban shimno shalade ko try kan rat bangingi wan kum ka balang ban yo ekane ka Jingkyrkhu lang bani kershan iwei lyngba ki bangin pendap hakani ke por ban ai men sim ru ye ka yeng ka jong itemen besan ngi aingu eme ko trai bo men sim ba khoj ula trai la ka jong ka kam jong ka jing pentingen ban ngi duai ka ni ka sngi kum ka yeng bat kum ka balang ngin yo e ka jing hun bangila pendap ki baro ka jing pen pa buram ka jongi yau nu temen besan ba i u jongi to don rekat meme bat ngi ko trai hakani ke por yakini barok ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro haga kerteng ke jong utrai bat unong penem jongi u Jingshakri amen ngin ya Shakri U Blei da ka bangir wailang ke jingruai ke balai spa arpo bar hadin ke ni ke jingruai na kerpat ya iwei ni ki khot committee balang ki jongi i Mr. S Imle ba in sngewbha ban selam ngi haga jing puli na ka khtin ke jong Blei bat haga jing duai Jisu medon hajan unong ap lang brot jonga la ki pelu ki lom ki madan la ka mensim kapisa nganum kerdo me medon rengkat bat nga ka jingruai ka balai spa arpo Jisu medon hajan unong am lang rojonga lagi ploki lum ki madan lakamen sim kapisang nganom kerdo Don ring kan ban nga nganom kerdo me don ring kan ban nga me bintiamen simba ring piang agipen taplang jengam Meya lam donud baten rang Syaki bajem basyam Nganom kerdo Meme don ring kan ban nga
Ganom kerdo, ganom kerdo, me don rain kan bangang. Iben imen simbalangam, agita la jong pertain, shalintika ong meyalam, bansa perto me U Blei, ganom kerdo, ganom kerdo, me don rain kan bangang. Ganom kerdo, ganom kerdo, me don rain kan bangang. Langayan ha tem ka jingya, ganom ting ya ka baslil, uding du jong me uyaram, usyan ha kahyar kakil. Ganom kerdo, ganom kerdo, me don rain kan bangang. Ganom kerdo, ganom kerdo, me don rain kan bangang. Me pendam ka jong akapliang, agmanong syun bam misay, li jong ame pensle niang, bat katyar jong akaslay. Ganom kerdo, ganom kerdo, me don rain kan bangang. Ganom kerdo, ganom kerdo, me don rain kan bangang. Jinghwa jong me lem jing benut, jing isnei badam kerhai, jing im jonga lenterkin good, dan syong du aying utrai. Ganom kerdo, ganom kerdo, me don rain kan bangang. Ganom kerdo, ganom kerdo, me don rain kan bangang. Haswaba ngin yalay lang hoblay jing duway ngan pensngau ki yaki kato kat ne na kden ke bakhuj ke jong u ke bangan shim na ki sautali ki benta na ka sam ke baspa khat reu ke lanong bakhat san Mateus ke lanong ba arusan ke khot ke ba arpo de arpoi u Timothy ke ba ar ke lanong ba sau ke khot ke panyo bat pra man na ki kitab ke jing pen pau ke lanong ke bakhat sau ke khot ke ba khat lai ki kentin ki jong blei ki ong kum ne ka ba kordor hakmat utrai kalong ke Jingkyrkhu jong u inda kum ta utau ubaliyo diang yakisan talen ulawan bat ulawalam yakisan teli kiwei pat ki talen uda ongko kenrat mela ai hanga san talen hakmi ngalayo
nong santli kiwei kitalen te ukun rat jong u la ong u hau ba me Jingshakri wa ba bahaing melaminot hakiba kendiat ngan bu ya me halor ki babon do ki lech hapo ke jingkmen ukun rat jong me ngalayele ya kata kejingile babha ngala pendep ya la kejingi pet ngalari ya kejingej nadu menta ya nga labu ya kata ke pansiat jong kahok ya ka ba utrai unong B.D'Siar bahok un ai hanga hakata kesngi bat om tang hanga hi nrei hakita baro ru kiba ya kata kejing mi pau jong u bat ngalayo sngew ya ketin na beneng ka baong toto sok kita kinong yap kibayap hau try na du menta sisa ong umensim kinyo syong tait no na kejing 3 minut jongki na ba kita kejing le jongki kiabot rengkat bat ki U Blei Un kyrkhu kini kintin belau pensengau ni kapor dong ngilek lang kejing duai kaporam mat kejingu ngi wan ai shame au blei kupa jongi u ba beneng u blei u bolong u try jong ka beneng ba kendau u blei u bolong u try jong ka jing im ka jongi iwei pi iwei ngai ngo ime ko try kan rat namar ka jing e jong me ka dap yang yangi melari la sumari ngi lembah kani unes nem hakini shupau nai ki balek no baro wat atrai kan rat abang ila dei ban yai lembah ki jing e ki at ki tem mang jing im ka jongi mereka sti ke beton bor ke jong me ko trai kan rat ka bat scam yangi bat ngi long kumne ke mangi long om da ke jing la ke jongi ki breu rei da ke jing e ke jing isne ke jong me ngai ngo ime ko trai kan rat namar mel ai yangi ru yakani ke sngi ka ba krau ka ba kentang e ke jong me abang ila ban mi na lagi jong ki yeng ki sem ke jongi wan wan ha ke yeng ka ba kentang ke jong me ko trai ya ban yo ban Jingshakri ya me lembah kani ke por ko trai kan rat ngani ke step trai kan rat mi i yangi kemangilong ni don ha kani ka por ko trai kan rat kum ka balang hi bro ko wei ko trai kan rat ban kan mau Jingshakri ba kordore jong me atrai temen besan B.D'Siar ya ba me atrai kan rat mala shim no ko trai kan rat show ya u shala dehi ko trai kan rat lembah kini ki benai ki belait no trai kan rat ni wan ha kani ka por ko trai kan rat ban kan mau burom namata ka Jingshakri ka jong u na ka ta ka balang ka jong i hagne Balang Mawroh ka trai kan rat ni sngau ngu atrai kan rat ya ki baro ka trai kan rat iba timen besan ila pen pau ila tray namata ka balang ka jong i hagne ban namata ka min iwei pe iwei min sim ha ka balang ka jong me ko trai kan rat ho chisha kum ki breu ni dap ta ki jing Sengsi keseng kenja ko trai kan rat kum ka balang hi bar ko wei abang ila du no ya wei no nong sharai jang ka balang ka jongi hane ko trai ho chisha ko trai kan rat lembah gini singi ila don ka jing sengau kenja trai kan rat ki sengau thli hak ke balang ka jongi ko trai kamtam e ko trai kan rat ho kalong ka jing kenja ka jing benut ko trai kan rat kamtam ki khon jong ka yeng jong itemen besan ko trai kan rat kibla du no ila jong ko pa hai ba me atrai mila shim no ala dehi reki ki long ka plan ka jong me atrai kan rat ya ka jing im ka jong i wei pu wei me don ka plan na mata ka jing im ka jong i bat ki ba me le na mata ka jing im ka jong i ko trai ki long ka jing le ki ba bha ka jong me trai kan rat ngi da karpat meni snei ban kershan bor ko trai kan rat ya ki khon ki siu jong itemen besan B.D'Siar hoi laki la du no ile jong pa ko trai kan rat rengi da karpat ko trai kan rat meni snei kumbang lakular ko trai kan rat ban pa yu mesim khoi ka bor ka jong me ko trai do meni snei ko trai kan rat ban pa yu mesim jong me ban kershan bor ya ka kmi jong itemen besan ko trai kan rat ilok i jong i ki khon ki siu ki jong i ko trai men kershan bor ya ka ki ko trai kan rat bakila ban yai ko trai kan rat om da ki jing la ki jong ki rekin yai ringkat da ka bor men sim jong me ha ki jing em ki jong ki
To isnei ko try kan rat ban pen mi ru atry kan rat. Ya Jingshakri ke jong me ko try. Naga ying jong teman besan. Ki balaban ya kit. Ya ka kam ke jong me ya po ka balang. Try kan rat kum ka balang ho chi shang la du iwe ni nong sarai. Ha ka balang ke jongi. Hoi kalong ke jing tu ka ba kraw ko try. I don ke jing sngo kun sweat ko try kan rat. I da karpat ya me ko try kan rat. Kumba men la shim no yu Moses ko try kan rat ni kun Israel ko try. To isnei ban pen mi sibon ki Joshua ki ban ya kit. Ya ka kam ka bagan tang ke jong me. Try kan rat ngida karpat ko try men isnei ban dor kat. Lyngba kan ka por ko try kan rat. Lyngba kan ka sngi bar ko ko try. Ka Jingshakri ki ka jongi ka bangide ban pendep. Na ban ta kan ni ban kan mau. Ya ka Jingshakri ki jong temen basan. To ai baki eki baro kan long da ka jing lam ka jong me. Kan long sisa ka jing mentoy. Kan long sisa ka jing pentengan ko try kan rat. Om tangi ki kon jong temen basan B.D'Siar ko try. Nrai kan long ka jing pentengan. Kam tam ni iwe men sim. Hapok ka balang ka jong me hang ni. Sngeu ko try ka jing khot karpat jong Jingshakri berit. Dem ni snei ban maap iki pop kerengkang ki palat ka jong i. Hagar teng jisu ngi duwai. Mentabat sibom jikudro. Amen. Ngi penpau ke Jingsongo ia i Mr. S. Imle i badai i khot committee balang jongi i belai lam ingi haka jingpule na kakhtien ke jong blai kumba ka balang ka lapan bai phi tu blai un kyrkhu phi badai ke Jingshakri ke jong phi ia ka kam ke jong o ki Parabangeit be haka jing shnai ke ni program na ka benta ke ni sngi kum ka balang ngilai bu ba nginyo sngo ke jingkren na ka Jingiaseng na ka Jingiaseng samla bat na ka Jingiaseng kentei namar ba itemen besan B.D'Siar hakapor bidang bat bidang Shakri ka kam ka jong blai iledon benta bat baro kini giseng bat ilano senyang ru shibon sha kini gilaiteli kiseng hapo ka balang ka jongi kumtang ilapan be ye chairperson joga Jingiaseng kena Miss E.L. nong pure bain ai ka jingkren na kaliang joga Jingiaseng kena Mr. B.Wan yang the khot committee balang ibalong chairman joga Jingiaseng samla bain kren na kaliang joga Jingiaseng samla but Mrs. E. nong clau chairperson joga Jingiaseng kentei bain ai ka jingkren na kaliang joga Jingiaseng kentei kumtang akarpat iki iwei hadin iwei bakin sngewbha ban sayeng na gani ka jaka ka bakantang ban ai ka jingkren na kaliang jong ka Jingiaseng kena ka Jingiaseng samla bat ka Jingiaseng kentei syapang ka jingkan mau bat ka Jingshakri ka bakordor jong ile temen besan B.D'Siar bar hadin kini ki laiteli ki jingkren ngakerpat ba kito ki badeban ai ka Jingkyrkhu kerpang na kaliang joka yeng kin sngewbha basanang pankre bat mar sendep kini ki laiteli ki jingkren pila ban ai no e ka Jingkyrkhu kerpang ka jong pi ka ban long ka jingkan mau ye temen besan bat ka ban long ru ka jing ai men sim yang ilang baro ngayeng hakani ka por nakabenta ka jaseng khana jong ka Balang Presbyterian Mawroh ban penpau ya ka jingsngo ka jongi ka jaseng khana ha ka jingedei bat itemen basan ba jongi bala khlat no kata ilit temen basan B.D'Siar ningkong ngashim ya ka kabu ban ai khublei lang ya phi baro nadu i pastor ki temen basan ki rangba balang kumjuru ya kilong kemi kilong kpa ki badon hakani kapor ki para samla kentei bat shinrang kumjuru ya ki hep ki barit ki badon hakani kapor kamtam ya ikong ibalong ikurem jong itemen besan B.D'Siar ki khun ki ksiu ki persa kurem bat ki bahaing hasem baro haka kerteng ka batiang tam ka jong utrai jingi u Jesu Christ omla len ya ka jing shisha ba ka jing let no jong itemen basan kalalong hakapor ka bakindit
Ho'ot nilai tip baro ya ke jingshitom ke jong i, hakabas dang jong ke ni kesnem, kam tam hakitu kita yo jong ubenai march. Henry ngimpoi perkat pat, ba U Blei Un khot no i kum tu. Kalalong da shisha ke jingdu ke bakrau ya ke balang, kebadang dong kam shibun ya ke Jingshakri ke jong i kum unwei na kinong sharai. Ha ke jingedei ke jong i ke jeseng kena bat itemen besan, ngiken mau yu i be ilong kum ukpa, uba ngisngu it sngu jan, bat ngiburam bah yu i. Ngiken mau be iju ai ya ke jingsneng jingkrau yang ngikum ke jeseng kena, kam tam habangi khot i, syaki program ki baphe jong ke jeseng kena. Kam tam ha ke jingseng IT bat shimtikam ke bajulong barabor ha ke basdang jong ke snem. Ki jingkentu ken pam jong itemen basan, kilong da shisha ki bakodor bat ki bamentoi shibun namar iju keren yang iju pen yang kum yala ki jong ki khun. Bat i kedau bat pen ilen tiru yang kum ke jeseng kena haki babun kiliang. Kilong namar kata ki jingken pam ki bamentoi kam tam yang kum kinong yalam. Ladang ilanang ban bud bat ban sumar yaki. Kejingdu kamlong tang ya ke jeseng kena, bat ya ke balang, Henry, kebakat nu tam kalong ya ikurim ijong i, kumjuru ya ki khun ki ksiu ki jong i, ki persa kurim, bat ki bahaing hasem, haba ki ladu no, yala ukpa it, uktau, bat ulong kini, haka ying kesem, bat kekur. Ngisngolem shibun yaki, kum ki khun, ki balong hi ki khot jong ke jeseng kena, ki ksiu ki jong iru, ki balong ki khot ke jeseng kena, ki bajuan ke jeseng kena barabor. Haba kiladei bandu no yala ukpa, uba ki iet bat ki buram. Henry ngim dan pat, ban ai yaki, lat no tang ki jing duai, ki bangin yai ken mau barabor. Ba U Blei hi dalau ujong umensim, selut serpai bat pentengen ya ki donut bat ki mensim jong ki baro. Tu U Blei unyai kershan war ya pi ki khun ki ksiu, ya ikurim jong itemen basan, ya ki bahaing hasem, ba penang yo bor ba nyai shakri ya lau kenrat, lyngba ki sngi ki por, bat ki snam baro ki bandangwan. Amen. Hakabas sedang ngapen pau ko jing sungu U Blei ubala penyo hangi keni kalat ye kena kapor kabakodor kapor kabangi kenma buram ya ilit teman basan B.D'Siar bat ya ke Jingshakri jung i ya kakam ukrat ngapen pau ko jing sungu ru ya kabalang kabala penyo benta yanga ban keren kendian hakene kapor. Ngayeng hang ni kum ucharman jong ke jeseng samla, jong ke Balang Presbyterian Mawroh. Ban penpau, ya ke jing sngolem, ya ke yeng kesem, jong ilit men basan B.D'Siar. Kabala du no, ya i, ha ke bau Blei, ha ke jing start, ka kenja Blei ke jong u. Ula shimtino i shaledehi, ha ke arponyo turik march. Mentau senem acara arpau. Kendiat kum kejing pen mau. Hadien pengiliyo jing tip. Ba itemen basan. Idon peleng kejing shitam. Nakaliang jong kejisang samla. Ngiliyo lat. Ban lek pej. Ban lek jingo i. Bat ban bu'ru. Ya kejing tuai. Hakmat jung Blei. Kai ke bang yu i kalong ba wat hapedeng ke jingpang kabala ban i
penban itemen basan idap dakakmat kabapuk samrakhe habang yeshem ngekendo bat i iben pau ya kejing sup bat kejing kemen kaba idon bat la unong thau itemen basan iju sneng iju kurau bat iju ai mensia mengi ki khon samla haba ye kendo lang benyeshem bat i haba idon benta ha ka jingiaseng samla kum uchaman bat kum advisor jongka ilpan pau shisha ya ka mensiam jong ka jingeit ye ka kam bat ye ka jingkit khia ye ka kam ye ka balashania hai ilalong inung ai bor bat hi kairo yang i kilong dien ban e ya ka ban syakri ya ka kam ka jong blei kai ka ba ngilap ya ka jinglong ka ba kham kerpang ka jong i kalong ba itmen pesan itu lot jajan barok ki khor samla hapok ka balang ka ba wanra shisha ya ka mensim jong ka ji sungu jan i itemen masan ila juyakit ya ba bat kersan yaki kam jong keji seng samla nakapor syakapor ila julong bas taman jong keji seng samla haus kesnam arhajar ar ila yalam ya keji seng samla kum ucaman ha kesnam arhajar lai nangta ila longru wada baisa artam kata ha kesnam arhajar khatsan bat ha kesnam arhajar khat khandai kejing khlat no jung i kalong kejing duk ka kraw om tang i phi kejing kasam rei kalong kejing duk ka kraw yang i kum kejing sang samlaro tu blei unang yalam i phi kum kejing kasam nang syakmat ki khon ki kti baro ki badan kejing dai bat i ba philang yo ya kamen sem shirham ban bot ya kin duksa ki babha Menteri yang kekam kejung kenrat, yang keba itu menpesan ilapan i nak benta jong hilang. U Blei Un kyrkhu nak benta kaburam jong u. Amen. I pastor jongi i Reverend London Sim. Iba penya yakan Jingiaseng kinong syarai jong ka balang bat ki khot komiti balang baro ki long keme long pa ki khon samla kentai bat shenrang kham tam e ya phi i kong rubida warjri ki khon ki siu ki persa kurim bat ki bahaing hasem ki baya don lang hakani kapor ningkong e nga ai khu blei ya phi baro iwei pa iwei haka kerteng kaba bat kaba don bor utrai jongi u Jingshakri ngayeng haka ni kapor nakabenta ka jeseng kentai Balang Presbyterian Mawroh ban penpau shi kentien syapang ka Jingshakri ilet temen basan B.D'Siar ba ie jongi haka jia dei bat ngi kum ka Jingiaseng kentai la shulong kumba kendet klam poi perkhan ban shujiano kum tu men hau banai march u blei ulakhat no kendet yalau jong u Jingshakri ba kodor jong u itemen basan ba ie jongi itemen basan B.D'Siar haba perkhan ngem sola shisha ban shampang ya ki jingtu ki jong u blei ya ka jing embryo ha ka ni ka perthai ka jing let no ni jing khlat no jong i na pedeng jong ni kham tam e na pedeng jong phi kum ka yeng ka sem kala long da shisha ka ba sngo si ba sngo pang nuat ha kalong beriu henrengi tepan baka dei ka man bakhuat jong u blei ka bangim dan daw ban ong
da kumui pan. Namar ke jingyabhi kan omna banwan lemda day kamon U Blei. Tu U Blei unda kyrkhu pat kerhai yapi ikong rubida kum kakemia ki kuan ru kentai bat senrang ki persa kurim bat ki seu baro ba pen nang ya nang ni syakmat daga jing yalam jong U Blei. U Blei unyai don ringkat bat pi berbor. Hakajia day pat bat kajia sang kentai ngitip syai bakala long ke jingdu ka bakrau habangila duono yai temen basan ibalong omtang unong syarai ke balang henrei ikum ya ka dorkum ukpa nagabenta jongi baro. Ila julong advaisa jong rajia sang kentai arsian laisian hakisnem kibala lenyo. Namar ke jia sang kentai ke jukel liang ya kakam advaisa hapdeng ki nong syarai na kawei kasnem sya kawei pan. Habai teman basan ila don haka executive committee kat nu ngisong kemen ngisong shingan bat snguyo mensim. Ka jing ai jing mut lem jong i ki long ki ba mentoy bat ki arab shibun yangi kum ki kentai hapdeng ki ba bun ki jing telon bat ki jing duna. Ngidwai ba U Blei Un sei ya ki teman basan ki ban yai long ki nong yalam kum ki advaisa jongi ke jeseng kentai lyngba ki snem baro ki bandang wan. Tu U Blei unda penyo hai teman basan ya ke jing syong taj bom jukun ha ka syadam U Jingshakri. U Blei Un isnei ban kyrkhu lang yangi baro. Amen. Kakerteng jaka jingrai kadai oceans. You call me out upon the water, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand. And I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours and you are mine. Your grace abounds in deepest waters. Your sovereign hand will be my guide. Where feet may fail and fear surrounds me, you've never failed and you won't start now. So I will call upon your name
My soul will rest in your embrace. I am yours, and you are mine. Amen. Kubli shibon yegini ki laingot ki kseu ki jong ilet men besan B.D'Siar ki bala ai ki to ki jingruai ki bala pen ki mensim ki do no jongi bat ka ba la sakhi shisha ya ka jinglong mensim bari ka Jingshakri ka jong pa e jong pi bat namar ba ka ni ka jingruai jong pi ngila yo ban record pin sa yo ban pej ru ye ki e ba pilarwai bat ngeit baro ki ba yo sngo bat ki ba yo e pi ba pirwai kin yo Jingkyrkhu ne ka di ka jingruai jong pi to nang yai ne ha ka ni ka Jingshakri ka jong pi U Blei to nang yai ne ha ka jinglong mensim ba to long shisha ki ksio ki ban ye kot bat ka renyeng jong i temen besan B.D'Siar pa e jong pi ni pen pau ka jusongo e pi ki bala ai ka jingruai bat ki kime ki paru bat ki bahaing hasem ki balerap ban pen kre ya ka ni ka jingruai ni pen pau ka jusongo ru ya I Miss E.L. Nong Pure, I bala kren nakaliang jong ka Jingiaseng Kena kumi chairperson, I Mr. B.Wan Yang, I bala kren nakaliang jong ka Jingiaseng Samla kumu chairman, but I Mrs. E. Nong Clau, I bala kren nakaliang jong ka Jingiaseng Kentay kumi chairperson. To U Blei Un kyrkhu ya pi, ya ka Jingshakri ka bapila ai, ya ka kam ka jong u, da ka bapi kren, ken mau i ya I let temen besan B.D'Siar. But namar ba ka bapikiran mapi kawan na ka mensim na ka do'not jong ka Jingiaseng Kena ka Jingiaseng Samla bat ka Jingiaseng Kentay to U Blei Un kyrkhu yakini ki laitili ki seng hapo ka balang ka jongi ki Parabangeit nga don ini I Jingiaselok lengkot na ka benta jongi ka ni ka por bangin IAP ka ktien ka ba im ka jong U Blei bar hadin ka ta ngin sayo e ka jingduai kerpang na itemen besan I balong vice chairman jong ka balang ka jongi I temen besan PS Kanayor. Tinga kerpat ia ki ushers bakin sngewbha banang penkre, barhadin baladep ia ke jingkren bakin sngewbha bansa walam no syakmat ia ki jing aingo kenang ba I temen besan PS Kanayor inyo banduai penkentang ia ki badru banduai nakabenta ka yeng ke jong ilet temen besan B.D'Siar bat nakabenta ki ai baro ki bangila pendep hagani kapor. Kaktin ke jong Blei, ke siti ke baar, Timothy, ke lenong ke basau, ke khot nyau bat pra, ke ongkum ni, bat kani ke dega benta ke ba I Mr. S.M. Liru ila puli menne. Ar Timothy sau nyau bat pra, bat kni kumno ba kini ki kentien, ki adai bah bat ke jing im, jong I let temen besan B.D'Siar. Nga layale, ia kata ke jingile babha, nga la pendep ya kata nga la pendep ya la ka jingpet nga la ri ya ka jingeit nadu menta ya nga la bu ya kata ka pansngiat jong ka hok ya ka bautrai utau nong B.D'Siar bahok un ai hanga ha kata ka sngi bat om tang hanga hi nreha kita baro ru ki ba I ya kata ka jingni pau chong u ngalayale ya kata ka jingele babha ngala pendep yala ka jingpet ngala ri yala ka jinget kini ki kentin kilong ki ba Ukren u apostol Paul ha u Timothy u balong u khun ba kenjaman sem jong u hendrai kini ki kentin kila ban long ru ki balatho da itemen besan B.D'Siar namar ki sakhi ya ka jing im ke jong I ka baila im kumta ki don lightly kimat ki bangakwa ban bu ka ni ka por itemen besan ila pendep ya ka jingele ka jinget way ila pendep ya ka jingele ka jinglong kpa hayeng ar bat ka jingele ka Jingshakri ya U Blei lai ka jingele ka jinget itemen besan im shimuan na ka yeng kristan kumba bo na pi piawan ndrei la khai I ha ka yeng ka badan ka niam tan rai ndrei ka wei ka sngiu lawan u nong yalap revival ba khrau u tau dober wan shnong
wan sa hayeng jongki hamaupen nagabenta ke Jingiaseng sub district utau temen basan dober wan shnong shimlet shigi dorbar district nri ushong sa akata kamera hayeng jong temen basan laisngi uduai nagabenta ke yeng upan tang ko bandi klem jingbam uduai asait nam ta ka yeng daulami tang hadin kat to kat nepor kata ka yeng ke jong temen basan B.D'Siar kila yakut kila yarai bat kila IT yala di syaka jinglong kristan kila iklut iki rukom barim baro bat kila wan ban bud yu jisu ayalam di kipa jing teman besan B.D'Siar ikime bat baro shiparahi bat dia kata ka jingngeit ila bat scam nadu nang tiana maupen hadu bain dawan kiusor bai julit Jingiaseng ka Balang Jayau hadin kata haka Balang put muri bai lasdang ke Jingshakri ke jong i bai layo ban shnaru ke yeng hang ni ha jan jaka snong Mawroh hang thia dong pata bat kaddu ke Jingshakri ke barat ba ke jong i ha ke Balang Presbyterian Mawroh itemen besan ila bat scam ya ke jingget hadu ke bekut mjudon ke jing artatin mjudon ke jing randin ila mat shibun ke jing ha ke jing em ndre ibat scam ke jingget itemen besan ila ubri uba kemen idon ke jingget idon ke jing kemen daya bi teman besan Jingkyrkhu bon ki ki ba yatho bon ki ki rukom yatho jong iru ki ba pen kemen yangi ngimla ban klet ekatam bat ndai la shitom kumto ngilayo ban let ban pelong jing duai ha hospital ha yeng bat ban ai sakrameni iru ngiyo i be bat scam ya ke jingget hadu ke singi ke jingkla no ke jong i ar punyo trek ke jong banai march ka ba ar kalong ke jingele ha ke jinglong ukpa jong ke yeng pinum yo ukpa ba e komitemen besan ya lagi jong ki khon ki kiti itemen besan iba khedang step iba penbiang nakabenta gi jing don kam jong ke yeng iba tip ya ka siu ka tada badi gi jing don kam jong ke yeng kesem ngende kendu kumtu mensingil ne janmit yong pastor ngalawan stasta ngalathi kita gi jing don kam ngalapan biang lut nagabenta ka yeng bat kidon ki poru bai penbiang ya ka shet ka tiuru namar bi long brio ubas smart ubas ting ilalong shishaw pa uba iet ya lagi jong ki khon ki ti iet ya ki ksiuru nginde ya kumtu bandrung na kawai ka yeng shkoi ka yeng ya thu khana tang sapang ki khon bat tang sapang ki ksiu way po way na preng jong pi khon ilay tholut ya jinglong jong pi ya jing kmi lenti ke jong ina pi ya tai bala khlat no roi khon nung kong ya thu khana ya jing e ke jong i ya tai bala khlat ba de jing ken mau e men tai don bat i hang te ga yeng song ne abaneng namar kata la pi kenja hang ni ha pertheiru i don rengkat bat i khon nung kong i jong i ha ga jing kemen jong ka baneng itemen besan ilong brio ubalong kpa haka yeng ka sem ke jong i ubalong kparu ha kashnong ka thau ki marjan marpar ki thu khana ki kenma ke jing ruai ke jing siaw ke jong i dang step san shiteng dru beje ki sngo bat ki ong bangi dang kenja hadu menta bhabangi kenma ye i temen besan ye thu khana shpanga yeng temen besan ye thu khana shpanga kam ke jing tre jong i hapo nihu lat na ka yeng bon gi jito khana ki long spang kan nihu kumno ila yadon benta hakaba skut yene ga jaka hakaba bu iki mauput hakaba snai ki yeng bat kata kalong ga jingno senyang ka jong itmen besan ka ba khrau ting yu i shisha ya kata ka dur ga jinglong ukpa bat ma phi ki khon ki kseu kan mau ya ipai bala e ye phi bat ibala thelot ibala aitilot yala de nakabenta jong phi na lor bi long pa jong phi kum ka yeng i long ru pa jong i kum ka balang bat kini kinong kren i we din i we ki sakhi ka ta bai tmen besan B.D'Siar i la long kum pa bat ngapoi shakamat ka balai ka ong ka jingele ha ka Jingshakri U Blei ya kaniru i tmen besan i la pendep hok tmen besan i long bala ha ka jingwan Jingiaseng imjupep ka jaka ju i kalong hangtai ha kendong jong ni ka shuki bat kat bidang im judon basong hangtai namar bakatai de jaka ka bi shong mai bat
Imju pep jingiaseng. Lat satang hakapang kasitom. Lani kanu ka kam yeng kam sem. Idon bet. Hagi jingiaseng jong ka balang. Idon ka sur ka bajam habarwai. Bat ngiyo sngewbha ka sur ka jong e. Mentangi miyo sngeu su ka sur ka jong e. Ilong iba smart ban rugi yang parabangeit. Barakapor bangadang wan training kong hang niya ka Balang Mawroh. Hagas nem arjan rio. Idei temen basan disiar ibelelam yang hakambon na kiyeng. Lesi lai pawa na kiyeng. Nyupusan pasan na kiyeng. Ki bangapoy day bayalam itemen basan disiar. Pipila ban saki ya kata. Ba kabangapoy nengkong hayeng jong pi. Bo na pedeng jong pi. Kalong rengkat ba itemen basan B.D'Siar. But kini ki parabangeit ki bawon rak kerteng balang. Hakini kindiat snemru. Kajingle rung nengkong syua bakin wan rung. Kalong bat itemen basan B.D'Siar. Ngikan mau ya kata kajing no sen yang kejong nginom klet. Ilong ba aimen sim ki parabangeit. Habi ikren ma ikren bet ban aimen sim. Mdai ban penduk men sim. But kamtam ki baduk basitom ki wahat beje kimju khot itemen basan ki khot padu. Ki khot ipadu. But ki let wahat isha yeng ki athu jing But iong shong Aisha Aija. Hakata kalyang isong burom ya ikong rubida warjri. But ya ka yeng ki balaya kershani temen basan. Ki ay ka sya ka jay ki bawan hang to. But ki ay men sim ya ki. But tangkum tayo long ibasbun ibayarap. Ya kinu iba syam jing haka jing em. But nganit hu ipi syuabi temen basan B.D'Siar in klat. Ila ay ka list jong ki kerteng. Baga jingiaseng samla kaladay ban late ban yarap. But hakapor baga jingiaseng samla. Ka layakut ba nlet yarap ya gitu ki long yeng long sem ki baduk ki bisitom hapadeng katu ka lockdown hapadeng katu ka jingpang khlam ka badang beteng ya duk mentaru hakapor ba ka jingiaseng samla kala syong komiti bat kala list ki kerteng jong kita ki bai kendu jing ngindapet ya ka list ka bai ai temen basan kaya haptik namari temen basan itiplut ya ki long yeng long sem ya ki baki kendu ida tipru daka kerteng ita isa angta bar habang isyong komiti ngisukbha habang iwat kerteng jongno namar ba itemen basan B.D'Siar iken mau ngano ngai phi kawai gajing phlaju itemen basan B.D'Siar kalong ba imjudon diary halaga jong jing iyo iya nga bang abat sibun teli diary yung phile ayu pastor kan teli emu nga tholut ba ngan ken mau o yung kataten bethi ka jabing ngate nga bulut hang ni baro ba itemen basan imjuklet ya kinu ki balay kod ibu jingmut bet ba iken maulut ya ki baro ilong ba aimen sim ya yeng ka jong nga habang adang wan training kong kumu pastor hang ni bat ya kme ki khon bat ki khon ru inang idon ka rukom ban sneng ban kraw iwan wat ha por bingidang sa ang te ha la jum kra bonsin habi ya lenti nang to bat iwan ru ndang ilawan bansa hang ni haka shnong Mawroh. Ti shisha ngiladu mangiru yokpa uba aimen sim shisha yangi haki bon teliki benta jong ka jing nang ta habangilit ban rung sheki yeng jong ki parabangeit ida keli da perthau bahasa phang jong ki nda yu kini ki samla ki ba la san ndrei kili phila long ru khot na kumno la hekan ni rupat long ru khot karukom kren jung hateng kalong kumba mai ndrei daga jing but ki bayo sngoi kataru ki hoi temen basan hoi padu ngilamut sia yang wan no ka kelas ru dukot kan long na du kata katarik nang tanda don ki yeng ki bobon kun long pat ya kano la pen baptis ya kano pat pen baptis tin dalo ong kini pat pen baptis wan ra no kloy ban yo ban pendep ya ka jing pen baptis ilong bo pen kan mau kini ki baro but menta im don shu mai ngis ngau tumang ngisau kenja namar bangila du shisha yukpa jong ka balang ke jongi kita baro ki banga kren mdei banga syaro nagar miang sentur ndre ki wan nadu kemensim but kim dei tangki jing kren ki jonga phi long ki sakhi ba kum tai kren habai wan haki yeng ki sem ki jong phi kat ni ke Jingshakri ke jong temen basan B.D'Siar kat ni ke jingla ke jong hakapor bi klat ma pat ngim shim yo ba nelit lot sheyeng ke jong namar ba kala sedang kan ka lockdown namar ba kala sedang ban sapriang
kene ka jing pang khlam bat kum ta tang khandiat ngilayo banialet sha ka yeng ka jong i bat hayeng maniru habangilara don buram ekamet tang lai pongut kilayo banwan tang khandiat ki bahayeng ombaro ki parabangeit ki khlamyo wan ngiyo ban khot tang kinong i khmat naga jingiaseng gentai naga jingiaseng samla jingiaseng khana bat tang khandiat na padeng jongi kinong sarai ki khot committee balang nrenga sngo lung kaman sim habangi i ba lapim simyo ban wan hi mani phiayeng hakini ki surok ki sengkin phiayeng ban ai ka buram ka bakhat do hang nirung i hang tairung i ba aswa bangin ne chalum jingtep kidon ki parabangeit ki ba ngayu i phiayeng surok pimla ban wan hi mani phi ai ka buram ka bakhat do ya itemen besan i kongrubida warjri ki khun bar sangut ki persakurim ki kseo ki bahayeng ki bahasem pilayo yo urat ba ka jinghet apa deng jong pi pilayo kupa ba kadu kupa pilayo yo temen besan bola long sha kupa jong ka balang tu pen hun ye ladi habu bleu la ibet ban shimno ye temen besan shaladi pi yam pi sngo tamang pi so kunja ndri temen besan ikemen habaneng ilabat skem ni kata ka jinghet hakabala pansani i ijukan mau bun sini tai khunung kong ibalalet aswa menta kia don lang habaneng barakawai kesngi mangiru ngin se don lang badi temen besan hangte ka yeng shong ne habaneng ngaso burom itemen besan nomor ba ilayalam yanga haga jingtrei hagi lightly kisnem sautli kisnem lajan sautli kisnem joga jingtrei jonga haga pastoret shwa kaningam patre pastoret ngatrei kumunuhi kai ngatrei kumubat long pastor saka balang sabar kari kasi jantia rehaka pastorit ilalong utemen besan ubahajan ubalelam ubalahikai nga shibon ki nganyoko nga buram nga kenmau sai ban nga ap kata kapor bangan yesem biang bat i hakayeng shong ne habeneng upol uong nadu mentaya nga labu kata kapans nga jong ka hok ya ka bautrai tau nong bisar bahok un ai hanga hakata kasngi kata ka di kapans nga jong temen besan bat mangiru daga jinget hau Jingshakri ngin sayo ya kata kapan sngat U Blei Un kyrkhu yengi lyngba kani ka jingaselok naga ktien ka bakhot ka jong o naka benta ka buram ka jong Blei amen dia kani ka por kumbelong ka kerpad ki ashas bikin sngewbha ban walamno yaki chingaingo sakman nga kerpad i temen besan vice chairman joka balang i temen besan PS Kanayor bin sngewbha ban wan naga nika pulpit ke jaka kentang ban yo ban bu jing duai naka benta ki eke bangila pendep naka benta ka yeng bat naka benta ka jing aingo bat hadin kata ngin seyo ke jing pen bana na itemen besan sket 3 jong ka balang tongnya duai au blei bo kupa jong yu ba beneng seisin pat hagani ko por ngiwan ban demret ek sejat ki bukho ye ki jong me ban aingu ai metrai mamla penyo ingi kene kesngi ke bekerpang kesngi ke bekentang kesngi ha ke bangi yo atrabi ya kan mau buram ya ke Jingshakri ko kodor ke Jingshakri jome teman besan lit teman besan B.D'Siar ya ke ba mehi dal ke jong jing start blei meri bet ban khot no shalade ban ai ya ke takanong ya ke ba melabu kuma melakran hal ke jong ki breo kanong ba ka jingsuk ka ba bom jukot balong hak hima ka jong me ni dengai scam bo shakri jong me udon hak sadam khoi ka jong me hak ne ko por bat tribe e hak ba kom ka balang habangi don hak ne ka sngi ban kan mau ke Jingshakri ki ba kodor ka bi la ai na ka banta laga jong ka balang ba kham tam e na ka menta ka buram ka jome tribe e hoi ngi don shibon ki jing sngow ki do not ki sim ki jongi kom ki breu ngimla ban klem da sngow du ngimla ban klem da sau tumang ngimla ban klem sau benot bat kata kalong ke bangi ki breu ngi don ndrei karat bi abangi phai pat ya ka jing im ka bakodor ka jongi
kumno bila pendap ila ka jong ka jing mare thong kumno bila ri ila ka jong ka jing ngeit kumno bila ila sumar ila ka jong ka balang kumno bila ai ka Jingshakri ka bakodor ka jong i nak banta ka buram ka jong me hapo ila ka jong ka balang kini baro kilong ki bila bu nak banta jong i wei pi wei trai bi ka bakom kene ka sngi ngiduai ablei ba menyarap yangi abangi ken mau ikini ki bakodor ki bi ila pendap trai yarap ingiro ngin yo yakajo ka Jingshem mensem ngin yo yakajo ka Jingstan ngin yo yakajo ka Jingeit ka bidan ba bangiro ngila ban bod kita ngida duai khmat jome yarap ingi kum ka balang atrai bi e habangila di bandu no Jingshakri bakodor jome trai bi e ka balang ka jome kadon kam sibon kinong trei kadon kam sibon kinong iket yaba ikakam ka jome namba tangi duai ablei memenang sei ke Jingshakri ke bakodor ke jome lakalong na ke yeng ke sem ke jong itmen basan lakalong na po ke balang ha ke bangila trai ban kit ke lengkor jong ka kam ke jome ban pentelon ni ke Jingshakri na ke wei ke por chui pat trai bi eng duai ba menelam na betening kom ke balang kenamba kom ke balang ko trai bi inyo ban mat ya ke bor ke jome ba bangina la ban ra ya ke lama ke gospel ke jome kham se jorong bar kham se jorong trai ngi duai kerpang na pta yeng ka sem joint men besan atrai bi e hoi kladi bandu no yelo jong pa balong no sharai balong nong pe nong jungo balong nong pen bet pen biang balong nong sumar nong seneng nong kraw la jong ka yeng ka sem da blei ngi duai ka bakum ka ne ka por ko me melalong rangkat ba ki long ba kini khendiat banai ki bala lei haden ba mala shim no i trai ngi duai bi ju ki jing snei ki jome bi ju ki Jingkyrkhu ki jome begitu kejonor kat kejome kenyelong lembar ki kum ke yeng ba memen shim ye kejaka ke basuda ke batli ban pen sngoh ki ye kejondor kat kejome ban pen sngoh ki ye kejing snei kejome ban pen sngoh ki memedana senda jong kejing im kejong ki trai tu elam te beteni ki kum ke yeng kam tami kong ibalong ikimi jong ke yeng hoi tre la de bandu no yelo jong lok bolong parlok bajan ndre ke kum kata ke jinglong meme trai men shim ye kejaka bandor rangkat bat i ban pen singain ban pentengan i ban ai ke jingsuk ke jingkemen ke jome bin sngotu atrabi e bau pa jong ke yong lale jaswa bat iru trabi in siyo bandor rangkat bat i hak ta sengi ke bamen khot iru kumjo traing duai khmat jome lo rangkat ro bagi kon kikse ke bahiyeng ke basam jointmen besan hoi kila dei bandu no yelo jong ba e batain ndai trai ke baro kilong kum ka plan ke khot ke jome ke banda jarang kiru kin mat i ke jindorang kat ke jome kin mat i ke Jingkyrkhu ke jome ke jim ke jongki trai duai ro khmat jome ke ne ko por nak benta ke ne ke sngi hak min siyo ban pendap ya ka Jingshakri ke jongi ke badang sa ko trai sibet ngi duai ke jing alam ke jindorang kat ke jome ke Jingkyrkhu ke jome kin shong rang kat bangi kumpai lang jome yarap ingi ro trai bi ba ngin mat ke jindorang kat ke jome haki benta paro jong ke Jingshakri ke badang sa ke jongi terabi kani ko por ngi buru khmat jome nak benta gini ke jing ai ke bered ke bengi wanra khmat jome terabi ke balong si benta ni ke Jingkyrkhu ke bakraw ke bemiyai bante ke jing im ke jongi tois nei ban pediang ni kini ke jing ai ke bered ke jongi terabi bemen Kyrkhu iki bemen pediang iki ben kentang iki ba hakano ke benta ba ke balang kan yo ban penon kam iki kin long sha terabi ke ban kershani ke kam ke jome ba nginala ban pen kraw ya ke buram ke jome lengba ke jing ai lengba ke jing kershan ke jongi Kyrkhu ki yeng ke sem jongi trai Kyrkhu ngi baro ki balano ke ne ko por nginala ban ai le jong ke do not chme men yo ban yalam ke jing im ke jongi ro ya ke por badang sa ke jongi ka nginang don ha ke ne ke prothei Kyrkhu ya ke por badang sa jone ke sngir kumjo dos ngo blei ya ke bangu jongi ke nong pop ki bichat ke badam klet no ik jingbe ki jinuna ki meshem mai kini baro ngingo ngidam ngipan ha karteng ko jong trai bono pane be jong Jesus Christ armanta shire ki bam chikoto amen. Ki parang ibi baro nga sngewbha ban pensngoh ni ya ka
program jong Jingiaseng Memorial Service B.D'Siar Memorial Service hakapor shibaji shibet mensengi. Chairman Reverend Rendans Im Chairman Kabalang Inyo Kajing Roilang Inyo ban Pulis Dang Bat Duai na itemsan AS Lingdo Inyo Kajing Puli yak History Lingkot Kajing Im I lead temsan B.D'Siar na itemsan Secretary Kabalang temsan EW Karsano Inyo Kajing Roilang Inyo Kajing Lingkot na kaliang jongka Putmuri District itemsan DH Kardria ibalong ru chairman ka Putmuri District ba na kaliang jongka Balang Presbyterian Inyo Jingkyrkhu na itemsan di Saukme Inyo biang kejawa kerpang na kaliang jongka yeng jo ilet temsan B.D'Siar Inyo kajing duai jing pemena kajing duai kajing aingu bat Jingkyrkhu penuai kita kilong ki program jong Jingiaseng Memorial Service jo ilet temsan B.D'Siar hakapor shibaji mensengi. Ngi penpau ke Jingsungu ia itemen besan Assistant Secretary jong Balang Kejengi itemen besan A1 Swet ibala ai kitu ke Jing penbena ngi penpau ke Jingsungu ru ia kitu ke balai don benta ha ke Jinglum ke Jing aingo bari itemen besan PS Karnayor ibala pendap ia ke benta jong ke Jing Pengentang ngi penpau ke Jingsungu ia kitu ke ba don benta hangtai hash kmat jong ke yemani ke Jengi ban pendap iki kendon ke ba ke sarkar ke labo na ke benta ke Jingiaseng Ni penpau ke Jingsungu ia I organisi jongi Mr. Balmiling do nong pure bari nong yalam jingruai khot committee Balang Mr. W.M. Ramsdam U Blei Un kyrkhu ia pi baro e ke Jingshakri ke jong pi lembat mengi ki balai wan hang ne ki balai don ke ni ke Jingiaseng ki balai sakhi ya ke ni ke Jingken mau ia temen besan ilet temen besan B.D'Siar tolong ke Jingtingen yang I kum ke Balang tolong ke Jingtingen ia ikong rubida wajri bari ke hieng ke sem barok kawai ngin se kendu biang ikong bat ki khon ha ke ni ke Jingiaseng ka ba shibaje ha ka ba ngin se yo sngopat na ka liang jong ka presbytery bat ru jong ka district U Blei Un kyrkhu ye ki bangila pendap ngila poi shaka ba chanwai jong ni ke Jingiaseng ke jongi bat ngin penwai de ke jingruai ka ba lais pa prapo bar hadin jong ni ke jingruai nga sngewbha ban kerpat ye itemen besan Belong treasurer jong Balang ke jongi temen besan Dr. O lamari be in sngewbha ban sawan na kani ke jaka kentang ke pulpit bat ban pelat ingi da ke Jingkyrkhu penwai la kil o yanga ki wanka bat marwei nga ya lingo ha pedeng ki khuslai nga jukwa ye ke Jingkemen laherno a bangan yo tang u Jisu jing em hun tingan sa shem usngi jingshai day tang mau bad uklor ka Bethlehem ka jingruai ka ba lais pa prapho Lakil o yang akiwan ka Bad marway gaya lingo Abdeng ki kuslay ngajukwa Yagi jing ben laherno Abangan yotang ujisu Jingim hong tingan sa shem Usngi jing syai de tang mau Baru klor ka Bethlehem Agi jing yai pertesaudong Dap ka Kajau umman ababe yutil babun ron ya usya penbangaban
yo yu jisu kodor dang ya marweng amon ulong til lili kapentor batiku labka sharon on the boy Jingkyrkhu baso ngan sa aka jingkang ladan pas ya tang jisu herdop neng kan sapliwan padupan nong wai ngan yaso agel ru ki don hang ta jisu kor do tang u jisu kan ya lo jing wa jong a Barhak bawai no jangan kapor ka bakentang a try. Wakum ka balang a blay ngilum lang hang ne ko try ban ai ngu email blay. Utrai kli jong ka kam. Utrai kli jong ka balang. Naga banta ka jing im baka Jingshakri ka bako dor ushakri jong me. Ilet teman san B.D'Siar a blay. Try kyrkhu a ko try ngikum ka balang. Inang ya chaprang ko try. Dekaju kakti belai kebayalam yang ngi. Hakis ngi kisnem kebelai nok man bai teman senang don dekat bat ngi. Bato isnei ko kenrat ban pelai ru ingi lama nak kepor. Rengkat bat ke Jingkyrkhu ke bekan sai tam ke jome. Tu dah air uk jangai ke badap yang dap kerhayu try nong priam Jesus Christ. Ke jingit ba ke bamayan ke bapela ke bamju kela ke jong belai ukpa na bamju kut. Lem rich la batiang bachaj bor jeng pentingan ke bajanai do men sim bakuj. Hoi kini ke Jingkyrkhu lai away blay. Ken chong sa ban ngi kum ki khon ki blase uspa ki chong mai. Garpang ki jeng pentingan ke bajanai ki chong sa. Bar ke ying hasem jong let teman san B.D'Siar. Garpang mari kong i kurem jong i. Ki ju Jingkyrkhu blay chong sa bat ki we pat ki khon jong ka balang hang nono baki don. Bat ki bangait saudong ke partai ki badam bat chakriyo blay. Menta syarab bom jukut ru. Amen.